Hadu laya Jylla sis pak sob kendai teli ki jingjia syak Thombor. Persyak ya ki Kynthei lawan register ha ka office one stop center kebadan ha Ganesh das hospital Shillong. Katkum bunyi tu medical superintendent ka Ganesh das hospital. Kini gunu ki Kynthei ki basyak nyon ben ha syua ban yo jing suma lahap ban register syua ha one stop center. Ula ong ban kalian ke hospital kelabu e clinical physiologist ki ban yarap ban ai ke jing selok. Hakan ni ke one stop center la register ya ki jingjia ki basya patbor ki basya jerong keti ki basya Thombor ki kena na ki wede katkum ki jing tho ke balawa hakan ni ke office la pen I bagi don hadu lai haja sis pak sop kenai tri ki jingjia bal register nadu unaila aja khatwei hadu unai tung aja absen ka jing sya Thombor ke kentup hagi ying ki badon hadu si haja aspa ando ruflai teli ki jingjia syale klem akor ki don si haja ando pu ateli ki jingjia basya klem akor ka jaka trei ki don san pu ateli ki basya batbol ki don sis pa san pu ateli bat kue ki kam Thombor ki long reus pa arpo bat hari jaka sa apat ki don apply teli ha kawai kalian ka kenhun National Women's Commission ha ka jing jurip ha ka pratarik unaila aja pesan kala ihun ya jing penbit penbiang ka Ganesh das hospital ya ki Kynthei kamtam ke basya Thombor balai pujai ka khot ka NCW ka kong dilina khongdup ka penpaw ke jing internet ya kom penbiang ka ni ke hospital na ka bentaban ai ke jing suma ya ki Kynthei kamtam ke basya Thombor. What was that? Just complaining UTI, urinary tract infection. Center min kalong ba kino ki Kynthei ki ba sha ki ba sha nyon ne ki ba sha yute first and foremost ki wan puni shwa ki doctor nangi pat ki pha sha ki ti bakin register ki case ki ko to one stop center ti nang to pat ki kat kum ka jing yo I hi jong I chairperson hi o kadan hi kita ki rising case against women no crimes against women ta kadan hi Tini nak kalian ni jong ka hospital tinggi dan itu ki clinical psychologist ni ki bala ban penyerap ki ban high counseling ni ki ki kes ki boni ki ayo I men yang te chairperson juga National Commission for Women di one page ka ward maternity ward I one page wa ya ko OPD in fact masih mi dang tu na po one stop center di one Apo OPD ti iwan room swana ka ka NCD clinic ti lalong impress ba iyo iya kita ki BP instrument ki ba thamai ki bang dang shu sedang ti yala diru ila de tho iya ka BP jong iba imi kong dilinaru ila de ti dia impress ti adinang tu ki room sawat ti pila iyo I ba iya interact ni iya keren ba kita ki nopang ti la room si ki watch ki bathroom ki pankana di iba haki hospital jungi ki iba dan ki cakap makin sumro nang tu pat I room sapo ka emergency ini emergency pat along very impressed by iba ka space kalau very spacious kalau kita nanti kawai ke bangai iba ilong impress ba iyo I kitu ki pamphlet kitu ki jingtho ba you know masawi himle untuk Tini hang ni timan bagi wan tinya dah thot mi ti pamphlet ba one stop center ti yo iba wat daga English ru kadon daga khasi ru kadon ti long very impressed ti kam tam yo iba cleanliness ka jingle kho jong ka hospital ba la yo I de ki khamat na jong ba kim shuya ta be chiki biar chiki wall ni la don be de ki IEC board tingla PS be kum tu
Ti hadin nang tu pati ilalay no support ka one stop center. Chansa the kublai shibuni fi bara kajing wan jungi ban wan jungo ka one stop center menta kasni haringkat kajing don lang jongi chairperson jongka National Commission for Women I penpau I kajing itenat berkajing sengau tenat jungi ba ban yo I ba ka one stop center ka trei kamba hang ni ha district jungi bat hakani ke Jylla jungi hi I kemen hado kata-kata I yaro ru I kajing khu I kajing suba bat ya kani ka brochure iong ngampat juyo I hakiwi pet Jylla rehang ne Jylla Meghalaya jongi kila le bha do kata-kata ila pe ya ka notice board ru I shem hang to ba hakiwi ki hospital kimju display kimju bu ya ka posh act kato ka sexual harassment at workplace kat bahang ni pada UI kato bad iong ngin ra ya kani kum kanuksa bad pen I hakiwi pet ki jaka ba pe ha Shillong hospital ha hospital sarkar ha Meghalaya kibu ya kini ki baro ki jingdan kam nakabenta ki paitba bat ha kata ka ketin kabaki paitba ki ba duk ki ba bom suthu pareng bom suthu hindi rei ngibu ha katin hasil ajong ti ai kata ka jingyaro yang ni